kyrtong kiba la shah jied kum ki nongjop na ka result jong ka election MDC na ki constituency bapher bapher sha Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, kaba la pynbna mynta ka 24 tarik Rymphang 2025, kin bam smai kum ki MDC ba pura ha ka 27 tarik Rymphang 2025, ha ka por 11 baje mynstep ban pynïaid da ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District. Ka tnat District Council Affairs ka sorkar jylla ka la phah jingpynbna ha ka 26 tarik Rymphang 2025, lyngba u Bah Cyril V Diengdoh, Commissioner bad Secretary, ha kaba la kdew bad ka jingpyndonkam ïa ki bor ba la buh ha ka sub rule in bracket 5 jong ka rule 36 read with sub rule in bracket 1, in bracket 2 bad in bracket 4 jong ka rule 32 na ka Assam and Meghalaya Autonomous District Constitution of District Councils Rules 1951, kumba la pynbeit da ka KHADC bad kiwei ki bor, u Lat ka jylla Meghalaya u la bthah ban khot ïa ka jingïalang jong ka council ha District Council Hall. Shuh shuh la pyntip ba ka election na ka bynta ka kam chairman ban pynïaid ïa ka dorbar kan long ha ka 28 tarik Rymphang 2025, ha ka por 11 baje mynstep bad kan bud pat da ka election ban jied ïa u Chief Executive Member ha ka por nohphai sngi 2 baje. Kum ban shu kdew ba na ka result election MDC sha Khasi Hills Autonomous District Council kumba paw ka seng saiñ hima Voice of the People Party, VPP, kaba la jop haduh 17 seat, kan pynkhreh ban thaw ïa ka Executive Committee ba thymmai hadien ba la dep jied ïa u Chief Executive Member. Kiwei pat ki kynthup san ngut na ka United Democratic Party, UDP, saw ngut na ka National People's Party, NPP, iwei na ka Hill State People's Democratic Party, HSPDP, bad ar ngut kiba la jop kum ki kyrtong khlem seng kiba lehse kin hap ban shong sha ka liang pyrshah. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.